Kisamla rangba nihi maya tingkan ubala sya ram tang da lais pa vote tam hak election jit nong mikmat chaka ying dorbar thau an ka jilla house nam arjar khat pra namu ka yaw constituency minta ka kenti ulapan krep hayala de banya aireng biang hak election house nam arjar arpulai nakaseng congress Kumban syukro bau ba nihi maya tengkan ubale khun nakaseng congress house nam arjar khatpra ubala wan balai bat syakram tang da laispa sau pukandai vote hau ba nujor ki sungo naka united democratic party bat mla bamanta ka mu ka yaw bat syaktam tang da prap kandai vote hau ukur tongka national people's party uba gilbert stan ubala wan baar Dongin ya sengap ayu udan ban ong syapang yaladi bat yaki daw ki bal penlong yu ban poi syaka jeli ka sain partai ban yakun nakatai ka constituency. Nade ini mengatakan pada kesenong yuksi idan nadu karwe ingut cipra I pajungai layak untuk snem marja bat I mei bentai dan nyebut snem temen siwa ngatre po bilasan life insurance adin bang ladak ga degree adin nangtang na pembut pada semester degree adin nangtang adin bang ngatre spouse nem penukong ngatre kum agency manager adin nangtang juga yang promotion kum branch development manager adin nangtang katutnya snem pada yang promotion jom branch kum branch manager di house nem arajar kan riu resign no nakakam bat ngayukun election awal Jakarta dengan rem lais Pak Bud dan ki kapto kan ki daw ki ba nam kwa ba YouTube siapa ba kadang kan sahabat ngai si house nam arajar khat saw khat san warwashwa bangan resign nakakam ngayo ya kecing jong pai ba ngayo ya ki polisi jong ka sarkar ngayo kapag ngayo kalengkapin ketik ka mesin yang jong ngamong ba da job mga nganle nganle katay Andai kajing yoi jonga kapamut lang dan lang bat ka hakasain partai mo sibon ki binta bangan yo banle tapan improve lane ban kala thamai kendir konsat nama katai konsensi la di compare bat giwe patai konsensi apo ajante hilzu hinyo konsensi awal 7 deka konsensi ka fum ka yaw katai ka ba sedin ka badai setrai di hangtai ngasibun ki bentak ke bangaku kuat banle na bentak ka fum ka ya konsensi ke benukong hi kendai persen kita ke nong rep hangtai ha po fum ka ya konsensi ka deru ka tain bodar ke ba ki pai ba ha ka to ki tain bodar ki mat sibun ki jinge ki sya pendik na kapor si kapor ki sya berngem ki sya kumukul ke jing tre jing tar ki sya pendik pe yaman kapor lembaga ki asam polis lembaga forest force ki jong ka asam ti nalor nang yo ka education kadang guna ba kamu sayong ba hadu mentang paton ka school secondary school jong ka government aboro ki shnam jong ka sung ba ya konsensi ka weru kampat don ka higher secondary school ka ba yarap yo pai ba ban nong sung ban yo jing mentoy na ki school higher secondary school ti klam da klet ba kamdon ka college tan weru college ki pai pa ki hapan ya pen load ya ke spark approach ki hapan lecture shillong sejuai utatar nalor ka education dan pai ku mengau mentan ka agriculture mentang UI ya ke jing roy jing par jong kinong red how kam sensa u sing utatar padu shelmet di ngayu ba lada ni kita akum kini ki ba long very sensitive things bang ni lada kum kinong mikmat ki pai kmat chukum kine te ka thain ngam maratin bakit kyu nalor haka khdu kam khdu jam ga imlang ka salam am atrai shibun ki samla ru ki ba dukam du jam kin pasyang ban wala tingan trade ka kam Halor ki sin jam ban pinbiang yaki jakai lekai nak benta ki samla uloong baka constituency kampat don yaki ta ki benta ban kentiu ki samla ki badon yaki sap paper tingi pai jaga sports sibun ba ki samla ki ba don ki ka sap bai play ki don ki sap ban lekai football am tang tu ki sport sibun ki benta na duka ka tem karwai ka siom nang ki talent jang ki benta per don kam ban promote dan ban wan lap ban wan lenti pun kini
dadangi page pangka infrastructure jang ke sport kaduna kadon tang gawe ke jaga kamen kat kelas ken bakam improve ka jaga ile kai football lain nang tam don ki madan football ki ba ban penyerap ki kun samla ban peni la ke jong talent cukup sai adu bentang yo iba sibun ki jinge kun samla ki ba yo jinge rap na puta ka madan football ta. Habakali halor ka long kaman ka surok ha ka constituency uba nahi maya ulaong baka yat ka yang kipat ba kadang long ka basitam bat ki surok ki bala don luparu kim yo ya ka jing maramot Nang sitom ba nga teng ong masay ong iba iba da padu puli devi sa ong nga nama ngan ong youtube puli bale mi pat youtube puli ba piang kat piang sla nama tang surok rupat piang nama bun ki jagahi ki ba lada biang makenaru tang bakar repairing omdan ay ngas ngau komen na ban pensngau ba ngiyo ka artili sanction na po ka NEC kam pensuk yo pai ba kata kawe na ka thain silang mentang kawe ba den ka thain kalais nong ni ka de ka thain ke jongan kalais nong yo ka to sanction pada menta tang bun ba gi jeka gi ba ki don sibun ki put holes ki bam pat repair to si ka sanction ka pensam sitom yo pai ba ka ta daung ong da baru kulit sa ong yang nak bangan kren bang repair satu surok nama ba sibun ka tax ka revenue ba sarkar ka sim no pai ba jong ka so bunga yaw baka sarkar ka hapan pay di kumkine jinge jong pai ba hamtam lay sa ithain bodar nai kren don sibun hadin bangala repair ka to ane ki benta jong ka form go yaw ba artos nong repair mulu mala di don bun bat kisnong hamtam na thain bodar ki phone nya kirpat yang giri orang ba kirpat to se pendebar tam belum menta lah ada ke buat pankit keba pankit jor pankit itu penyerap ini yo isibun bagi jinge pai pa ya tuku ulaong bakilat ai jing sumar ha ki PHC kim da biang bha bat ka bu jing ki pat ba henry habaki lej wat jing sumar na ka CHC halas ken ru kam long kat kum ka jing khmi lenti bat ki hap ban lej shadu sha joai ni shilo halor ko ki kia ka don ka we ka CEC ke bodon na post nong asken de habang apet ini nga pangnut namar bayu isibun ki jingduna tang doktor ar ki sanction doktor de arnun nang ta gimnas nyamu riben ron ar sabunta ka x-ray de bandon operation theater de bandon kini baru omdon de ki paiba haba kimyo jingirap na PEC midon lai tali PEC barato PEC sasnyang barka PEC yoksi habom yo jingirap na PEC ki mudwan pai no CEC tangwat ke pi kan ni ka CEC ke rengkat teng ayo iba ke rengkat kerdan dr PEC teng wat ke dawai ba mudu mala remyo jik sumar tambah mudu mala rumyo ki hapan ya bare ki hapan ni pet sedusya juai civil yelong hospital upta tak ki ba kamyo ki badonlan ki pet na sha shalong sha mission hospital dr tunam hospital upta tak de ngayu iba sibun ki jinge ki kamtam ki ba hidup ki ba sitam ki ba kamsham sitam ko mud panam ba ini ki baduk ki barandi namar ini ki hapan phai khamat sapi si unta ta ye jingi jonga mu kamut sibun ba ki jing pat ki jingduna ha ki PEC namar kini PEC ki artli PEC loron daga organization NGOs kawe para yoksi ka table loron daga government na boro lai tali gini PEC tampun bagi jing duna po PEC jikuat ki jing trekam ru ngam keno ya kitu ki ba don hang to andre ngayu i ba tlot ka sarkar ka tlot hi wat ki department ru namar ka mukaya constituency ka kenthop ru ya ka jaka ken at khapot ka bala tip kum ka block 1 uni usam larang ba ulaong baka long ka basosi namar ki pai ba nong jong snong jong ka than ki sha berngam berset haki bor pulit ka asam ulaong ru baki don lightly ki police outpost ki bala sha klon ha ka asam bat pen pau ru ka jisap ting yo baki regional committee pen betput bala thau ra sarkar kin shu trekam tang na suki ki pai ba ki sem sistem ka por su ka por ngaru haman na ba ngakhalek por ngai don lang bar pai ba seto ka por ba ka jia ka ru teng sahabat kali hakathain na jong teng bisa berngam bersit dalam tayat te pisite min sekam baina phang teng suyat kumto sesnong iwei ila busi ila mudusi ba
unde le kata ti haduk mentang yui tang haka tayo beladap ngila le stay rangkat berkewe ka sing balang ka bakam pau mat pau yui ngam yang kum u kandidat dan kongres abang ya chete bang yui ke jing thoru abang perkat haka tu ke singi khot kak to kan mut kirang ba baka jing e kata ke thain som go yaw dan arbenta kawe ka kalong ba idan hadu lai tli ki polis outpost ke ba ka sam laklun ti menta kan ka phase 2 ke ba ki penbai ngam tip la kalong kan long ko ba chat dinriu jungi kwa jai pupna jungi kwa ne kan long namar hadu menta nadu arja an adu arun terik jong bunai September go chief secretary ulai order ba kini ke regional committee kinya sepo order ban belum pelang ban sim ya ka idea jong stakeholders tu tang bangayui hadu mentang kam don kimpat le dan kimpat le ero te kini regional party ngating yo ba kisu shong hasuki ban ai jing to ban ai report namar beleng ong hadu mentang lai li ki apus la shaklun te lada ngila ban kenther kini ki lai li ki apus bat gawe ka forest office antai ka bumut nggak ada tuplang ke jadi bikin benar ke berdan sebelum itu kamu lah suk yang ni kum ki nong borda nomor ngaru ba ngatan borda kam suk ini ban ki ban driver ta halor ka jingne jong u bat ka congress ula ong ba ka jingmi ki MLA kan om kta satyai ki pat ba bat u yang ha ka nong rembo dan bat ka party kawe kelong ba arja ka prashwa bangan yatenti officially nang hadin ba ka jingai jengmut jun kurang ba bakam tam abang kendu baru MP jungi tu lah jengmut bansim daga kongres hadin nata kadon ke pressure na pai ba bansim daga parti kongres dengan rai no bansim kongres kat bang nangnya identi kumbu congress workers ngai kongres ka yang scam kadon ka ideologi ka deru ke parti palaseng nadu snem katras pa ka pendriu ke pemula spa live news nem mentah ya ke parti ke perim ke ba apo India berkuat. Halor kata kanong rim wala bon kijing pensyoy nang nenang tay sim nakatay parti ngin ay pisang ngin ay kunta sibon kijing kula. Ti ngasu yang betriang ban yele naka parti kongres nama ba ngayu i ideologi lane kajinglong jingman jong ka parti day tang postit bat ha central. Ti kani kijing jong kini ki MLA ngam keno ngam bento ngayo ibadai ka kapor di sakaweru ngasat ong yu pai ba lada kimi ki MLA kan ma ba kinong thaput kami kinong kasang dia don ban baik bandun nom don du jingkerman ba hakane ke tenti ngayo ya kajingnya jong kibriu ya ka sorkat ba lomata hakabaya day bat ki mat tray kam jong u haka jing ya lenti sha ka election ula ong bakam dan jing mot ban kran tang da ka ktin rai la da upat ba open job yu udon ki kam gi bo ula don haka jing mot jing prakhat bat ka don not jong u ula ong bo julet chi ki jing ya lang ban kran chi ki pat ba ya ka jing shisha ba da ka jing iet ban ya slok ya ki jing e ki pat ba ula ong ba ka kme ka khai u halor ushilya bat usngo tho ba ya ka jing dok jing kerdu haduk menta ngap convince boy ba kata kedur ngam keno ya ki MLA bla deputy ngam keno ya ne tan ngaya di kanong rim ong lada pipen job ngan le katai ba kimpat jule lane ngan le katai ka ba ngasnyo trang ka donut ka jonga ban pendep ya ka ai ka ba ngatu ngam kwa ban penpau ne ai ba ki kam andala upai ba penjob ai ba ki kam kin batai ya ka ba ngadon ka donut ka mesin jo ai ba nganong ne ai ba kipai ba kin yo i ka ai ka bangal ai ba ka ki kam jonga kin batai teng nga sai ong yu pai ba lada pi penjob yang nganom le kum ki wai na yo i kidon ka no kato kan ngut ki MLA ba na yo i dalam jong ki mat ba na yo i leng ba ki kam ki jong ki andang il job election ki perkhat kumno ban job next election lagu ba penlang pisai la de kumno ban penlang pisa akan next election pade ni si ong kene ba anda la job ai ba ki kam kin batai ya
ya ka jinglong jingman apo konsensi ya jinglong jingman jong ka thain jing kawai kelang ba ngedon we orang ba kelingan kumno ki bru jong phi ki ba tangsu ai ka rai kinum phet shu showe te daga jadu ayu bi ada dawai ayu ngam dawai jing ye no kabamun ngamut banong ba haman lagi meeting ki bangsa ki organizer jong ki khot te kiwan ki rutmen kiwan ki samla kiwan ki longkemi longkapa untuk buni ki longkemi ki ba yam ki bun ki longkapa ki ba kalah tu para ka meeting namar ngakren yang jing sisa ban ngapen sngew ru ya ka jing sngew ya ka snong ka thau ya ka thain bro ko ta dau ba ki ba sngew tan ban wan ka meeting sagawe ru ka banga kham kren ya ka jing jong ba ki ru demen ki PWD sim jan ki ba ana yang keren ru sepang ka jing ke long yung long sam ki baduk ki barang ni saya jom dengan tin na tapi penjob yang nganwat kum kino ki jing bang de ban nyat ki macam ki namar ngaru ngami na ka jing baduk ki bang saya jom na email khang lor sulia ha ki tusok ki ayu ta daw ba ki ba ki sngo tenat yang ama ngayang bat kisno pelaru tentang kumnung ba ne mi adukan uyukun election persyar terus ba tena kata daw ka ba kipai ba tang suyang mga kirisa iya kenoi kum ta alor kata kan kidon ki long mi ki ba yam ki ba sngo pangnun jingkren dengan namar ngakot kerpat ki dari sini ba ngai scam rupa ki long kemi ki ba perkhat nam tak lawi kon ke bang sajong kum ni diang yang kun jengpi kendai benai kepo lai benai ha keti sirta dulu halor ka long kaman ka san perthai ha ka jalla borok away uloong ba ka urlong ka jingkran uba preston tensong ba anya trailang bat ki ksuit bat menta jan borok ki tra trekam ka sarkar jalla ki don baik ka jingdko trekam lada ngamdon kam ban batai ya ka e ka ba kajia po ka san hima simam dah po kajela juni namar boleh ngong ta nadu pastang nadu arja kapra kumbo ong hi deputy chief minister sopai ba si arte Yoshua ban nyobut wang kumne hakane genti ngin trailang baru kusui tu kamu teng perkhat ke dei sisa umur la ya trailang baru kusui kamu hakane betul ma umum ta dan ngipet ya kikam jang ni sarkar pegawai ke departemen ka thut ka kom la ngipet ngi lipai na kanu ka liang na kanu ka kom ru nyu ikidon be ki jing huri hura la ngipet ka we ka ba don kam ke departemen na po state jing ka tak de loan order police department nyu jing fail jing police department de ka pakai balai ka chia kumne namar bla fail na government bla fail na minister sin bla fil na top level wat ki low level hatu hatrai ru ka don ka jing fil ding nam don kam ban bata ai pai ba yun bishar haw ne azar kulai nam ta kam jang ni ka sarkar ba arsap arpong ka ba ka don ka jing tu jing tim la ding pai ka parti NPP tang panus nem kala sna office chedali kala sna office shillong kala pemi candidate cibon ma candidate po nadis ka parti UDP lakanus nem kala don na po Megalia dang hanus nem kala yo bansna office ka bahe ane shilo ka bumut ngam don kam batai yo batai u pai ba un pe un bishari ya wajar pula habakali ka jing snow scam jong u bakipat ba kin board shaka congress ha ka election MLA arja arpulai uloong baka mukayaw constituency kadai ka constituency babon kinong kersan kidai jong ka congress bat UDP bat kipat bahi kipat ya karukom trekam ka sarkar jalla bamenta ka fu mukayaw constituency ka vote ka bakam bun kinong tabut ka vote bang ngumud banam kadai UDP bat congress house name R1000 pra job congress tau dai ba komeng umban nang tu thai dan ka jing pia bot ha to ko demarcation ti ngayo ika don ka kanika votang jong congress last election ki don ki factors ki ba pendram ya
kato kan faktor skip ngam kuat pan itu dan ini kenti nalor bagi ni kebutang skidon jong kongres dan bayu bang ya bayan ya kipai pa ya kejing yo kipai pa kan sarkar UDP ban NPP basun pelang Malaysia SPDP PDF ban BJP dengan ibai kipai pa ki pai kemat sya kongres kam tam lai menda oi don sibun ba kipai pa ki bedung jinggermen nama ba ami lut ki amane dan ringi don ke jinggermen nama jing lamba Vincent pala menyelam juga parti menyelam tu kata kedur kam tam kan election arjar kulai ban kan pemandur ngamong bangin sensya tang ba kani ke sarkar kan don kambe kongres kata kedai jingyo ichuna Ulaong baka pisa kadai ka daw ka jingram election jong u house nam arjar khatpra bat ukubur ru baka pisa ka traikam hakaleng ki constituency ula kentu ya ki pai ba ban ailat ya u hakane ka kenti namar on ya khon da ka jing e khlam ka bor pisa ban shakri ya pai ba ke don baik kata do last election baleng rem lais babut ke daw kolong ka bor jong pisa yo isai de ke ba ar pate hatan jentia hi ngayo i ka kadon kata ka jingja mdai tang po jentia aboro jong ka jela jong i ka bor jong pisa ka trai bai tang ba jing pa jong pai ba bang mdai ban pe ti kum kane ka jing be jong ki wei pat ti le candidate ban ther di pisa nama anda la ther di pisa tang shu job election ga mut ki haban pan pelang ye kai bralut ane kim wa ru ban perlu bor kum ban train um tapai ba nama kisai di pisa talor kata kanong rim nga jing yo i jonga apo form yo konsensi hane kenti kam da tre e ke pisa nama kajing i kayan ke ringkat padu banga nang bagi nang kersan jonga haba kentui ki pai ba ban long ki bastat haba jet economic mat ulaong ba ki dai ban tapot nak banta ka lawai jong ki khon ki ti ki para ki persa ki badang hapo ka khat pras nam karta ulaong ru ba ki pai ba kim dai ban ngop ha ka jing yo ten sop yeng ni yo scheme ba shisen san snam shwa ka election ba ha ka jing shisha dai ban ai shi ki long yeng ki baduna ka yo ka kot dah ka pen pau bagi pai ba kim dei ban sha thi dah ka bor pisa election ulo ong bagi pai ba kham tam ki samla ki dei ban sngau tho ban namar kala don kam palat ke jingkel la jit yenga lo de yobi utrang na du mesin jit yenga lo de yobi ka te jing trang ka donut yenga u yu khuni ni election khlem de ka bor pisa de ka bor yang jing maya jit yenga lo de yobi ut kamu jo ong tin ham jit yenga to traditional ham jit yenga to u to kur to jaj ham jit nga to u to wa kha wa man re jit nga la de yopi skit ka mesin utrang nadu mesin u chakri pai ba ta lor ka ting nong rim nga kerpan de ya ki pai ba yang so nguyau kam tam ki khnro ki wa man ka step man ka wi yang ka ri yu ka jaj bru yong i yang ka than yong i yang ka som nguyau konsensi yong i snyau ba e nga ni kalan nang wa poi chi ka thong man poi chi ka thong yu pen yo lamba ki kam wa wanra ke jingkelam to jingkelah development dan jingkelah konsensi hindai ke jingkelah jingmut je berkat yang pai ba ketenga kwa aku bor cha pai ba yang som yang konsensi bar kham tam e ya ki le jar san spa an rubun rungun ki wadang thap thmei han du a jaga pra hadu kan ne em le jar tam lum na ki nong thaput te kerpat ipi ki wadang yo vut thmei sam ha e ngani galam jang jingker san hakni kinti ang gumnesha ki pai ba jong jela kan mau ya kan ga we ba ngimdei ban jit yaw nong sam skim lane yu candidate ba pipet bishar andala job sam skim ba ar pate ada kan mau ba ngidei ban jit ya ki policy maker lane law makers ba ar pate kan mau pai ba jong jela bro ga we wat nom thak bot yelade wanam thabut nang benta cement thabut nang benta ki khat pras nam sipo ki bum tip ya ga bum tip ya ga pap ya ga hok bum tip ya ga ro thabut nang benta ka lawe jong ki khat pras nam sipo nang ba ri ba ka jat bin riu jongi kan kiu se khman habaro kile nga sa yong pai ba wanam sha pengop ha lai bantin ha khasan hajar shwa election nyu ibun sin hi go bajia ba ngasai ong pai ba kumne ba kane ke sam tin lai ban tin sergi liuing tlusem kalong bakla nomar bale nga ong kumne nadu snem khat ndai spa nya ko nya bu ar la stang ban sam yaki tin ying
hatu nusnem la jandap san pausnem ladap san pausnem kemud ini ai le ya kata kau kemban sam tinjing na dei ban sam dei ban sam ya tinjing dei ban ai to ka ying ba tan hop ban yo bat tin bat prek bat ding krang ba ka ying kan yang nga teng teng ngayo I don ki ba yo ya katin laiban ki bu she ai ki shu sdin hayeng nang ta ki shu I kum to saus nem sans nem namar ki babli kim yola halor ka tangon rim ngayo iru ka we ba bonsin ki skim ki hap shwa election lais nam saus nem kim ki skim ki krem hap te ki hap pat apa shwa election kida penkular ru yo pai ba ki ong kumne la da pi rai ban kersan ngin ai ke ne tinjing la da phim rai ban kersan nginum ai ke ne ke yin kene long kai kai ke ba ngas ngosi ban ngas ngo long ka ba pakla nama ka to ke de ka hok jong pai ba ka to ke de ka jingirap nam ta ki baduk ke bistom ki barangli om dei ban penkular ya pai ba ka de ka skim jong pai ba nama ka form ga ya konsensi hi ka siu shibon ka tax nam shaka sarkar ka bumut ka to ka pisa dan ka to skim ka dei ki jong pai ba sa ka wei wadom syak penbet dah bisa khasan arpa wajar paipa namar ga khasan hajar ka syong dor tang pratengka ka sisni haki khatpras pa arpu san sngi yak san snem ka shpa wajar ka syong dor tang san tengka sisni bat ka san hajar ka syong dor tang tang ar tengka sisni halor ka tang nongrim nga kerpat I paipa wanom syak penbet haga bisa haga spa ka peu lane haki ne ki skim ki ba kin sapan ham shwa ka election wadom syak penbet hak skim bamdo wadom syak penbet hak skim kit keba ki skim ki ban poi la shai la sngi hak ki tliwing tliusem kin ong la da don bapang don ba e don kin kit cha hospital kin penwan hospital se yung wadom syak penbet hakum kene ke bor kaya jia bat ka jia haki konsensi prepare shwa election wadom syak penbet supaya pa kane ke de ke bor kamtam ikam samla ibara nang la start ki ba la tip ba kane ke jing penbet kan one bed wadom syak penbet su kane de ke bor ka juk jong ka jingkala ka juk bagi dei ban perkhat nang benda kalawai kalashai ka shisni ka ribat ka jaj penriu jongi halor kata kanong rim nga kerpat I pai ba banum syak penbet su ha ka bor jong spa banum syak penbet su ha ka bor jong ka pisa nama ladang ingop kane ka mut ka jela ladang ipet hakini saus nam tam bana de new isha e ka jaj penriu jongi ka poi te ladang I ailat ba kane ka bor jong pisa kan sinsar kane election ngam tip namar ngayo I ba ka jela jongi ka don hatumpian senrang kabun ka bamut ladang I bakla hone ajar kolai klempep ngin mat bun ki jinge ngila mat lapa ile I lapa ka e ka jinge ka bangi mat hakini ki saus nam tam shibun ki jing sha nyon ya ka hok ka jongi halor kata kanong rim sajisin nga kerpat I pai ba nom sha pen ngop shu jet da ka jing start ka ba blai wai jet yo nong mi kman nong yalam da ka jing champang khnang ba kari bar ka jaj pentriu jongi kanam ngop hakini snap manang wan blai shibun